Syiem ni kapor ng ay kublay fi way baro aga kerteng ke jong Jisu. Ngilay keren chapang kanong shunam bat yang ni ka family ke jong ka jing day ke jong ka bat ukurim jong ka. Bat ngangit ka khubor lakta pynkhreh ya hibon ki long yeng. U Trai u Nongthymmai ya ka yeng ke jong fi. U Trai u pynkhreh ya ka yeng ke jong fi. U Trai namar ba u pynkhreh un penon kamro ya kan ke yeng ke jong fi ngangai aba pi pilas dang mania kren ngangai aba pilas dang mania sngoto ka yeng ke jong fi kan long ken kata ka ban yeng bat ka ban nang yeng ka ban nang yai tu na ka buram syaka buram bu trai unang penkelau dur ke yeng ke jong fi na ka sngi syaka sngi ngangai un restore biang ya kata ka jing it ke jong fi ka ba pi pilai it baro shi kata ya ka ba soitan ola penduk ngangai Bapa pila penrit, pila sedang mania map iwe sedang mania keren iwe ngai ke jing bu not kala kenria ngai ba kata ke jing bu shun lane kata ke jing yaat baro kata baro kala madan kala them menta aingu U Trai. Ba ktin jeblai ke thu ingi hang ni ba anda haba kini ki arngut kilaya keren. Ha ka ba gani nong shunam kala keren bu kurim jongka. Ban thau ye te kamera Shisha kilaya thau ya kata ka kamera naga benta usyakri jong blai. Kita sngosen ai yu syakri jong blai. Hoi ni Elisha udan ru yu nongbut jong u bekerteng u Gehazi. Kini ki lek bi shrum shaneng ban leya syakri U Trai ban lek na kawai ke jaka shkoi ke jaka bat habaki poi ha kata ka station ki jurung ha ka ke ying jong ke breu bat habaki rung menta om tang baki yo ya ka bam ka di na ka miet jong ka hanrei ki yor wat ya kata ke kamera ki yor ya kata ke kamera bakin penjat hat ya ka met ke jongki baki laban sa miet ru ha kata ke yeng ya ka bakin laban ya syong ba kata ke yeng ru ban ya keren kambha kambun namar haba shulet shuan teng kapor kamsha ya ki henry haba kani ka breu haba kala ai ya kata ke jakasa na ka benta ki syakri ki jong blai kila yo ya kapor kambun ru ban ya keren ban ya slok ban ya te bat ban yo shibun ki ai ru na usyakri jong U Trai. Bat kani ke kamera shisha kala long ka jingkerku naga benta kani ke yeng. Ka jingkeli kani ke sngi ka long. Hato Phi pynkhreh jakan em naga benta U Trai. Haga jing em ka jong phi. Kani ke breu namar ka long ka babha ka ai jaka ya usyakri jong U Trai u Elisha bat u Gehazi. Haga ni ke sngi ngakwa abanong ifi. Pi ajakan em yu Jisu haga donut ke jong fi pi shnanam itai kamera lene pi ainam kata ke space na ka bentau trai ke jm ke jong fi pi ajakan em yu Jisu maru Jisu umkwa ban shong haki lom ki wa umkwa ba un shong haki temple umkwa ban shong haki ying bla thau de ki ti ki breu reu kwa ban shong happy ka babel ka ong kata Tiu tau bakhli tam ju shong ha ki ying bla thau da ki breu ong ki tin ke jong blai. Kwa ban shong ha ka ying bla thau da ki jong ki breu. Nrei dei ma phi ken. Ya ka bau blai bla thau. Ma phi ken phin long ka ta ka ying shong ka jong u. Pi ai jakan em. Deu blai bla thau ya pi nrei pi plin em ya ka ta ka jingkhang. Na ka benta U Trai ba unyo rung ha ka jing em ka jong fi nga kwa an puli ka ni ka podon arli ki benta ba ka tin ka jong blai ka yathu yangi ba ngi de ki ai tin ju blai ka ong kom ne te u tau ba khli tam ju shong ken ha ka ying bla thau da ki kti kom bawang nang thu pa ka beneng galong ka khet jonga ba ka khandau ka jing yu ka jat jonga ka ying ka ba kumno te fi te yanga ong U Trai lani ka ba kumno ka jaka shong that jonga Hato ki kti jonga kam shimla thau yikini ki ai baro U Trai ukli wong ka ba kumno ka jaka shong that jonga U Trai kwa ban shong that hato kwa ban shong hai hoi ka beneng galong ka khet ka jaka shong ka jong ka khndo ka jaka yu ka jat jong hanrei pi tep wat ya ka beneng ru usngo tanat ban shong ha ka donut ka jong fi namar wong baga dei da ka kti ke jonga ken ka banga ngala thau ya phi namaru blai ya ki ai baro usu ong baru syukran ong to long bat kala long henre ka dei tang ya phi tang yang ngi ki breu ya ka ba U Trai udah Syiem ya kata ka kendo
Bat ia kata do bertha udah penlong yang ngaba dia fi. Bat nganget habau blai utau yang ngaba dia fi. Mdei bu shu tau da ka bau shu yang han reu haban dem kho siu. Bat nganget bagi kho siu ke jong uru kita bit ia kata ki kendo. Ka kti ke jong ur ka bit kata ka kti. Ba udah penrit ia dia ban dem ban shna yang ngaba dia fi. Namar ba habau tau uyo I yala dia hi. Mau ra tau yang ngaba dia fi hakadur ke jong uhi. Tadeng ta ukwa ban syong haki aka kabaula syukran rei ha kata kabaula tau daga keti ke jong uhi ukwa ban syong hapi. Tadeng ta kani ka sngi ke bamenta. Pi ai jakan em U Trai bo un syong thaj apo jong fi. Pi kwa nem bo Jisu un yo syong thaj aga jim ke jong fi. Kana sa ka we de ka dekat ki kam ki apostol nong ka ba khat nyo kani ka dekat ka ba arsau ka ong ba uta blai ken yu bala tau ya ka perthai. Bagi ki baro ki badon haka. Ubahaba ulang utrai ka beneng bat ka kendo. Syong ha ki ying play balatau de ki kti. Ublay ang syong ha ka ying balatau de ka kti jong pi. Ublay syong da leleru ha ka ying balatau da ubreo. Syong ha ki ying mani ha ki ying blay. Tentang iong ba ka ying ka jong blay ka ying mani lesi ka ying ka ba kentang tentang iong ba ka ying ka ba kentang ranga kwa ba nong fi ka ba kam kentang dai ma pi utrai kwa ban syong ha tu ka ying bla sta da ka kti ka jong mystery ranga kwa ban syong ha ka download ka jong fi kwa ban syong thaj hang ta kwa ban rest hang ta kwa ban ya dan bat pi hang ta deng ta bu Jisu Ukran ni yang ni ka balang ong ba ngayang ka jingkhang ba ngatiet wala nu play kata kajing kang ayok ban rung hapo jungu bangan ya kawai batu ban mau ya kawai bat ani la fila ailat yo Jisu ha jingim ke jong fi la fila ailat yo bau nyo shong thaj hapo jong fi kan mau ba kata kajing shong thaj ke jong trai kam de bu le aram henry habo wan hapo jong fi amma yo shong thaj henry pen ban ba pi yo shong thaj ma pi kan Piyok man ya kawai batu, ban maun ya kawai bat pi, kandon ke jingsuk, kandon ke jingkemen, kandon ke jingpendap. Namar ke ni kamet ke jong fi, ke de ke ying syong ke jong blai. Hato Phi pynkhreh nem ya ladi. Kumba ke ni ke Nongthymmai kala pynkhreh yai tai kamra. Bau syakri jong trai unyok ban penjak thaj ya ladi. Bau unyok ban syong thaj hang ta. Utrai kwa ru ban syong ha ke ying ke jong fi. Ai la ka jong ka download la ka ni ka sngi menta. Ai ya ka ni ka jingim ka jong fi. Utrai kwa ban rung hapo jong fi. Utrai kwa ban ya kren bat fi. Utrai kwa ban ya slok bat fi. Utrai kwa ban kerkhu ya ka jingim ka jong fi. Utrai kwa ban tekno ya ka jingsuk. Utrai kwa ban tekno ya ka jingkemen. Namar la dau Syiem jo ka jingsuk udan hapo jong fi. Pila yo ya ka jingsuk. La dau ni unong kerkhu udan bat fi. Pila yo diang ya ka jing kerkhu. Baru kwa ban rung ha ka download ka jong fi. Ukwa ban syong thaj apo jong fi. Ukwa ban le ki kamba aga jim ke jong fi. But la da pi don how try. Ba utrai udan hapi. Ki baro ki jalong tumai. Hallelujah. Hallelujah. Bangatip ya kene kawai. Bala da ka dei ha ka jing syong kha ke jong fi. Finum nut ban ya dom. Finum nut ban ya nia. Fim yanut bani hesur, bani hektin. Mudur ladau Jisu udah nak yeng ke jong fi. Lada piadon makna syukurim Hato Phi nut bani penat iwe Hato Phi nut bani keren dum dam. Lada don tang pastor nganget. Fim nut bani keren Fim nut bani keren jam. Lada kumnu pidang ya dom pastor kumnu wan rung hing jong fi nganget nak jing dom ru pin syar ke iwe pin syar smile iwe. Bala se pila menong kepala menong kemi sukubha tiu syai pastor. Boleh? Balawan pastor. Ba nak jing dom ro kui pilih tiu re por piwan ra at pi smile. Pimnut ban pen i kata ka jing dom namar bai pastor don nak ye ge jong fi. Ba de heng ta ha bai don ni pastor. Kamla da lele ru ban don kata ka jing ya huri ura kam dan syuk kata ka jing hesur kam dan syuk kata ka jing ya dum dam. Kan utam la dau trai don nak ye ge jong fi. Oi pastor la ban ni la ban lek no. Han reu Jisu da udan ha po ge jong fi. La dau Jisu udan nak ye ge jong fi. Pin mudur kali yang kejofi kan langkom no. Ngangat haba pipet ya kene kurim ke jong fi pini ibi ya ka kum ka Syiem ba fin treat ya ka kum ka Syiem. Ba ngangat aba une kurim ru udan ka yeng ma piru pin treat yu kum utau Syiem.
ukpau long kum king kami ka long ka queen but ki kon kin long kum ki prince and princess ani ka jing snobang tadeng ta bun sin haba utrai dan ngi ka ne ka kurim kum kata ka ksoi kum kata ka rangai ka ba ima bun sin haba utrai dan fi ka lok ka jong fi ngia no na marba phim tip ja yu lani kum ka kurim ro fi tanga jong fi mi kum tau king fi kum utau Nongkhryiem lani kum utau ubriu ba rathai pi pet yu pi ngia yu si udi bo jau she phim treat yu kum king ta ka dau jau she bani tang kwa banong fi ka ni ka sngi matala dau trai udan ka yeng ke jong fi ki baro kin jalong thma hallelujah kani ka yeng namar bo udan shakri jong trai kani ka yeng ka long ka basok habo Elisha udan habo Gehazi udan ki pelong ki jing duai ki pelong ki jing slok kani ka yeng ka sok badeng tang kwa banong fi habo trai udan ka yeng ke jong fi kani ka yeng ke jong fi kan long ka yeng ka basok kan long ka yeng ka ba kemen kan long ka yeng ka ba dap sisa da ka jing kerhai habaro ki benta I love you Jesus I jaka yu ha ka yeng ke jong fi I jaka yu ka mensim ke jong fi bat haba udan ka tin jeblai kong kum tala da ei ru dan au kres ulong ujing tau bat ma ge barem kila leit no ke barem kila leit no kano ka barem ka leit no bada kemi ke jalong ki ba thma hallelujah kani ka yeng ke jong fi kan long thmai bada ngai la da fil IT ya la de fi play jing khang yu Jesus ka jing em ke jong fi kan long shok kum jo kan long shok kum jo bada ngai ai jaka yu trai ka ni ka sngi ka jing em ka jong fi ai jaka yu mat yu persyang yu on jisu an ka donut jonga la ma deu blai lesi pim pat pediang jisu la de pim ngai jisu la da ma deu sharung apa donut jonga ngai ti la di hame one try Syiem Nongthymmai ya ka jing em jonga khot yu da ka donut ka ba shisha para bau jisu wan la u isha ka ta ka jing yam ka jong fi la isha ka ta ka jing thrang ka jong fi la u isha ya ta ka jing sliang ka jong fi unda wan shisha ka donut jong fi ba unda pen thma ya fi ba pinda sngolengo hadu kata namar haba wan Syiem ha ka jing em ka jong fi fin ka jing sanshar ka jong ka jing sanshar ka bahok ka jing sanshar kan ka ba hadu kata ba fin ka kamba ka jong try ha ka jing em ka jong fi ngi ka invite ya fi ka ni ka sngi ba pin ai lat yo jisu ba un yo shong that pi pynkhreh ing ka kamera ka dorut ka jong fi ai lat U Trai ba un shong that happy ba ngai ba ka jing em jong fi kan long da kumbai nado menta ka sngi guarantee fi shi spa na ka shi spa la da U Trai yo ban rong ha ka dorut ka jong fi ka jing em jong fi kan nom babi lano ro pin yo ya ka jing pen kala pin ya kita ki ba thmai ka ba blai ne ka jing em jong fi hang ni ka sngi ka ba menta U Trai ka khu fi pediang yu la fin pat pediang sia ka ni ka sngi ka ba menta fi la ban ya duai bat nga khot yu jisu ka dorut jong fi pediang hai ingin ni duai ngan syarap nga ya fi ta khot ma phi kan khot yu ngai U Trai un wan pat um thmai fi ong bat nga ka ni jing duai ong trai jisu nga thrang ya me ba men wan hapa ka donut jonga nga IT ya la de ha ka ni ka sngi nga ai jaka ya me ha ka mensim ka jonga wan trai jisu shong ma me rong ma me nga kwa ba me men long shibentana ka jing em ka jonga men long U Trai jonga unong pen em jonga Syiem ma me nga yo lut ma me nga try yo nga ha ka kerteng u jisu amen bila khot U Trai ni ka por U Trai ha ba wan upen khot ya ka pop ka jong fi wan upen thmai ya fi wan em onom shong ha to ka jaka ka ba jaklia upen khot mo un le mo un pen biang lun mo tip top ba deng ta un pen thmai ya fi ba ka jim ka jong fi kan long ka ba sma ubi ha ba jisu udan hallelujah try ka khu ya fi but nang ye phone changi bat ngi nang yo ban duai shu ya pi bat ngi nang yo ban ya slok shu bat pi kin shibon ba ki briu ki bala yo mat jingker khu bat ma piru pi dei wei na kita ki bi yo mat jingker khu hallelujah U Trai unum ya lat ya pi un kta ya fi kum jo ngai U Trai ker khu fi lam phone kin number fi ki screen ki jong fi pi la ban wan ro sha ka prayer center jong ka Potternet ngi don hang ne na ro sngi ba ar hado ka sngi sa jan ha ka address fi open Nongthymmai Nongkhryiem Potternet Prayer Center. Kublai shibon ngin say kendo pat ya fi. Hallelujah. Amen.